Ki nongïalam ka Synjuk Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong kiba hap ha ka Raid Nongkrem jong ka Hima Khriem ki la mih shakhmat ban ther tyngeh ïa u Bah P Nongrum uba kam ïa lade ba u dei u Secretary ka Shnat Raid Tynring bad uba la kynnoh ba ki rangbah shnong ha katei ka thaiñ ki dei kiba la shu kam rangbah shnong khlem da don kano kano ka jingïajied paidbah. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang ki nongïalam jong katei ka Synjuk Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong lyngba u Bah Noel Sumer kum u Chairman bad u Bah Pynskhem Sohtun, Vice President, ha ka jingïadon lang kiwei pat ki nongïalam shnong ki la ther tyngeh ïa u Bah P Nongrum pyrshah ïa katei ka jingkynnoh bad ki la pynshai ruh ba ïa ki nongïalam shnong ha katei ka thaiñ ym dei ba ki la shu kam rangbah shnong jubor, hynrei ka da don da ka jingïajied bad mon hi da ki nongshong shnong. Shuh shuh haba ïadei bad katei ka jingkynnoh ba la pynpaw da u Bah P Nongrum na ka liang ka Synjuk, ka kyntu ïa ka KHADC kumjuh ïa ka Hima Khriem bad Raid Nongkrem ba kin ïakren bha halor katei ka mat khnang ba kan ym wanrah jingkulmar hadien habud. Kitei ki shnong kiba hap hapoh ka Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong kiba kynthup ïa ka shnong Lumkseh bad Mawkynring kiba dei ki shnong kiba hap sha East Khasi Hills, ka shnong Lumdingan, Wah Myntait, Mawkduk, Kyrdeng bad Lumrit, ki shnong kiba hap ha Ri Bhoi, bad katei ka jingther da ki nongïalam jong kitei ki shnong pyrshah ïa utei u rangbah ka dei hadien ba u la pynmih khubor da kaba kam ïa lade ba u dei u Secretary ka Shnat Raid Tynring bad ban kynnoh ba ki rangbah shnong ha kitei ki thaiñ ki dei kiba la shu kam hi bad khlem da don ka jingjied paidbah. Kumta ki nongïalam jong kitei ki shnong ki la ïathuh ba katei ka khubor ba la ai da u Bah P Nongrum kaba la paw ha YouTube ka la ktah eh bad pynkulmar ïa ki paidbah bad ïa ki nongïalam shnong. Bad katei ka jingkynnoh bad ka jingkam jong u P Nongrum ka dei kaba bakla shikatdei eh bad kaba ym don nongrim haei haei ruh em. Ka por kaba mynta ryngkat kine ki rangbah shnong jong ki hynñiew shnong, secretary shnong jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Ka kyrteng shnong ka long ka Mawkynring, Lumkseh ka hap shapoh ka East, nangta Wah Myntait, Mawkduk, ka Lumdingan, ka Lumrit bad ka Kyrdeng ka hap shapoh ka Ri Bhoi District. Ngi kwah ban pynpaw sha phi ki paidbah mynta ka sngi ka long halor ka jingpynmih ïatip jong u P Nongrum uba dei napoh ka shnong Tynring. Ha kane ka jingpynmih jong u ka long ba u ong ba ngi ngi dei tang ki rangbah shnong kiba shu kam bad ki dei ki rangbah shnong ki bym don ba jied mano mano bad ki dei ki rangbah shnong kiba leh thombor ba ki die ka jaka ka puta. Ngi kwah ban pynshai sha phi ki paidbah mynta ka sngi ba phi dei ban tip ka shnong jong ngi ngi dei ki shnong kiba pura. Naduh hyndai hynthai lada ngi ai ka jingkheiñ ka la poi 100 snem ïa kane ka shnong ka jong ngi baroh hynñiew tylli ki shnong. Lada ngi kheiñ ïa kane ka shnong ka jong ngi kaba nyngkong tam ha kane ka area jong hynñiew shnong ka dei ka shnong Mawkynring kaba wan kaba nyngkong ka shnong. Te halor kane ka nongrim ngi kwah ban pynshai sha phi ki paidbah ba ki rangbah shnong jong ngi ki hynñiew shnong baroh hynñiew tylli ki shnong la jied bad la thung da ki paidbah nongshong shnong la ka jong ka shnong. Kaba mut ki la dei ki rangbah shnong kiba pura bad ki la lah ban trei kam shnong kam thaw na dong sha dong. Kumba phi ïohi kumne kane ka ïing kaba ngi don mynta ka mut lyngba ka mat ti mat jat jong ki rangbah shnong. Ym dei ban sngewpher ïa kata paidbah. Phim dei ban tieng ko tympan ïa kane ka jingkren jong ki briew kiba nabar. Nga nud ban ong hangne mynta ka kyrteng jong nga, nga dei u Bah Noel Sumer bad nga dei ruh u chairman jong ka hynñiew shnong ba la thung da kine ki hynñiew shnong ki paidbah jong ka hynñiew shnong. Kumta nga ïalam ïa kine ki paidbah jong ka hynñiew shnong ha ka suk ka saiñ, ha ka jingïaid beit ïaid ryntih bad ïa ki kam shnong kam thaw baroh la ka jong ka jong shnong. Nga la ailad ha ki rangbah shnong la ka jong ka jong kine ki hynñiew shnong ba kin pynïaid ïa ki khyndew ki shyiap, ïa ka die ka thied katba ki donkam haba ka shnong ka donkam. Na ka liang jong nga kum u chairman jong hynñiew shnong nga peit ïa ka suk ka saiñ, ka bha ka miat jong ki hynñiew shnong. Lada ki hynñiew shnong ki don kano kano ka jingeh, ngi donkam ban ïatreilang. bad ki phah lang ïa kaei kaei ka jingdonkam jong ki ba ngan bishar bad peit bniah ïa ki. Ha kaba ïadei bad u P Nongrum, sngewsynei bapli Kynrad ba u ong ba nga dei u secretary jong ka Shnat Raij. Hynrei une u dei u secretary Shnat Raij uba dei uba tang shu kam. Hynrei ym don secretary Shnat Raij bad ym don Sordar Raij ha kane ka hynñiew shnong jong ngi bad ha kane ka Shnat Raij Tynring kaba u ong. Haduh ka mynta ngim pat ïohi ïa uta u Sordar Raij lane u secretary Shnat Raij. Te halor kane ngi lah ban pynrem jur mynta ba sha phi ki paidbah, phim dei ban sngewpher bad phim dei ban tieng ban smiej ïa kaei kaei kaba lah pynshet da u rangbah shnong jong hynñiew shnong, phi hap ban kohnguh ïa kata. Te na ka liang jong nga ngan aiti sha u Vice President uba dei u P Sohtun ban ai ïa ka jingkren. To nyngkong eh nga ai khublei ïa phi ki press bad ki media kiba la pynlait por ban ïakynduh bad ngi ha ka jingdonkam ka jong ngi, ngi khot ïa phi bad phi la wan kumne. Ka jingthmu ka long ba ngin ai ka jingpynshai kaba donkam na ka liang jong ka Synjuk Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong kaba kynthup ïa kito ki hynñiew tylli ki shnong kiba la jer kyrteng da u Chairman. Te ka kyrteng jong nga ka long Bah Pynskhem Sohtun, nga dei u rangbah shnong Lumdiengan, bad ha kajuh ka por ruh kum u Vice Chairman jong kane ka Synjuk Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong. Ka jingthmu jong ngi ban ïakynduh bad phi ki press ha kane ka por ka long ban ai ka jingpynshai bad ha kajuh ka por ka jingpynrem ïa ka khubor kaba la mih ha kane ka sngi Thohdieng kaba la dep na uwei u briew uba na Tynring uba kyrteng u P Nongrum, uba la thoh ha kato ka khubor, u pynpaw kyrteng P Nongrum. Phi, ki don ar tylli ki mat kiba ngi donkam ban pynshai paidbah kaba la kynthoh jur ïa ngi ki nongshong shnong bad kumjuh ki nongïalam shnong sha kine ki thaiñ ki jong ngi. Hashwa ban sdang, hashwa ban poi sha kane ka phang, nga shu don ban mait phang khyndiat. Phi, kine ki hynñiew shnong kaba kynthup ka shnong Lumdiengan kaba nga shim, nga long kum u nongïalam jong ka shnong Lumdiengan, ka la dei ka shnong kaba pura naduh myndai mynthai kaba ym lah shuh ban len. Ka la paw ha ki census jong ka ri India. Ka sorkar jylla ka la ithuh ïa ka jinglong shnong jong kane ka shnong Lumdiengan. Bad haba ngi shong shnong hangta, na pdeng jong ki paidbah nongshong shnong, nga sngewkmen ruh shibun, nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ba ki paidbah nongshong shnong ki jied ïa nga ban long u rangbah shnong. Rangbah shnong kaba mut uba peit, uba khmih ïa ka bha ka miat jong ka shnong, bad ruh ban buh beit buh ryntih ïa ka rukom synshar khadar ha ka long shnong ka long thaw. Te katba lah ngi leh ban pynwandur ïa ka long shnong long thaw, ban sngewtynnat ba ka shnong ka thaw ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih, ki paidbah nongshong shnong ki im suk ki im saiñ ha ka jingpeit jingkhmih jong ki nongïalam shnong, ym tang ha ka Lumdiengan bad kiwei kiwei ruh ki shnong kiba don hapoh ka Synjuk. Te hapdeng ka dei ka jingshong suk shong saiñ jong ki nongshong shnong, ka don ka jingpyntieng koh tympan kaba pynmih lyngba ka khubor, kumba nga la ong naba sdang ha kane ka taïew kaba la dep, ba hana ma ngi ki rangbah shnong ngi dei kiba shu kam hi, ym dei ba jied da ki paidbah. Te ngi don ban pynshai paidbah, ngi dei beit ki rangbah shnong kiba la jied bad pynkup bor da u paidbah nongshong shnong jong ka shnong ha la ki shnong ki shnong. Nalor ka jingjied jong u paidbah, la ithuh ruh ïa ngi da ki bor kiba halor, kata da ka District Council ka la ithuh ïa ngi kum ki rangbah shnong. Nangta u Syiem jong ka hima u la ithuh ïa ngi kum u rangbah shnong. Namar shisien shisnem ngi ju ïoh ïa ka notice, ka shithi na u Syiem jong ka hima ba la address ïa ngi ki rangbah shnong ba ngin lum ngin lang ïa u synñiang u bynhei na ka bynta ka lehniam ka lehrukom jong u Syiem ha ka ïing sad ha Smit. Te kum ki nongshong shnong ruh ngi ïa burom ïa kata, ngi ju ïa synñiang man la ka snem. Bad na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ruh nga ju pynpoi ïa kata ka synñiang sha ophis jong u Syiem na ka bynta ka jingdonkam jong ka hima. Te kane ka pynpaw ba u Syiem u ithuh ïa ngi kum ki rangbah shnong. Ban ong ba ngi long ki rangbah shnong ba shu kam hi, kata ka long lamler, ka dei ka jingkren ka bym lah ban pdiang, bad ka jingkren laplah. Te namar kata ka daw, ki paidbah kat kiba ïohi kiba ïohsngew ïa kata ka khubor, kim dei ban sngewphylla bad kim dei ban sngew artatien. Bad wat ki paidbah nongshong shnong hi ruh kim dei ban duh mynsiem ïa kane ban sngewthuh bakla, namar ba ki jingshisha baroh ki don ban sakhi ïa kine kiei kiei. Te namar kata ka daw, ma ngi ki nongïalam shnong jong kane ka Synjuk Hynñiew Shnong, ngi dei beit ki rangbah shnong kiba mih haba shit haba shai ha ka jingpynkup bor jong ki paidbah nongshong shnong. Te ngim kwah ba kiwei pat kin wan jied rangbah shnong ïa ngi, hynrei ka dei ka kamram bad ka hok jong u paidbah nongshong shnong jong ngi ban jied bad ban sei ïa ki nongïalam uwei na pdeng ki nongshong shnong ban long u nongpeit nongkhmih ha ki shnong ki thaw. Namar kata ngi ïaid ha kane ka lynti bad ha kane ka nongrim, bad kumta ki kam ki jam baroh ki ïaid beit, ki ïaid ryntih haduh mynta. Nangta kaba ar, ka don ruh ka jingkynthoh ba kine ki shnong kiba don sha kine ki thaiñ kim lah ban ïadie ïathied ïa ki jaka ka puta namar ba ka dei ka jaka raid. Ha halor jong kane ka bynta, kaba shai kdar ka long ba hapoh ka shnat Raid Tynring ki don bun tylli ki shnong. Lada ym dei ba don bun tylli ki shnong, ym lah ban pynlong shnat raid. Kino kino kiba don ka shnat raid, ka mut ka paw ba ki don bun, dei da ka jingïasoh lang jong bun tylli ki shnong sa pynlong ïa ka shnat raid. Lym kumta ka mut ba tang shi shnong ban long shnat raid kan ym lah ban long. Te na hangne ka paw ba kine ki hynñiew shnong jong ngi ruh ki dei ki bynta jong ka shnat Raid Tynring. Te lada ngi dei ki bynta jong ka shnat Raid Tynring, kaba mut ïa ka khyndew ka shyiap kaba don hapoh ka shnat Raid Tynring, dei ban don ka dorbar shnat raid kaban rai ïa kiei kiei baroh na ka bynta ki rukom pynïaid ïa ka khyndew ka shyiap hapoh ka shnat raid, ki bynta jong ka shnat Raid Tynring. Te lada ngi dei ki bynta jong ka shnat Raid Tynring, kaba mut ïa ka khyndew ka shyiap kaba don hapoh ka shnat Raid Tynring, dei ban don ka dorbar shnat raid kaban rai ïa kiei kiei baroh na ka bynta ki rukom pynïaid ïa ka khyndew ka shyiap hapoh ka shnat raid, ki bynta jong ka shnat Raid Tynring. Te lada ngi dei ki bynta jong ka shnat Raid Tynring, kaba mut ïa ka khyndew ka shyiap kaba don hapoh ka shnat Raid Tynring, dei ban don ka ki bynta jong ka shnat Raid Tynring. Lada ngi dei ki bynta jong ka shnat Raid Tynring, kaba mut ïa ka khyndew ka shyiap kaba don hapoh ka shnat Raid Tynring, dei ban don ka ki bynta jong ka shnat Raid Tynring. Bad phi la wan kumne, ka jingthmu ka long ba ngin ai ka jingpynshai kaba donkam na ka liang jong ka Synjuk Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong, kaba kynthup ïa kito ki hynñiew tylli ki shnong kiba la jer kyrteng da u Chairman. Te ka kyrteng jong nga ka long Bah Pynskhem Langsohtun, nga dei u Rangbah Shnong Lumdiengan, bad kajuh ka por ruh kum u Vice Chairman jong kane ka Synjuk Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong. Ka jingthmu jong ngi ban ïakynduh bad phi ki press ha kane ka por ka long ban ai ka jingpynshai bad ha kajuh ka por ka jingpynrem ïa ka khubor kaba la mih ha kane ka sngi Thohdieng kaba la dep na uwei u briew uba na Tynring uba kyrteng u P Nongrum, uba la thoh ha kato ka khubor, u pynpaw kyrteng P Nongrum. Phi, ki don ar tylli ki mat kiba ngi donkam ban pynshai paidbah, kaba la kynthoh jur ïa ngi ki nongshong shnong bad kumjuh ki nongïalam shnong sha kine ki thaiñ ki jong ngi. Hashwa ban sdang, hashwa ban poi sha kane ka phang, nga shu don ban mait phang khyndiat. Phi, kine ki hynñiew shnong kaba kynthup ka shnong Lumdiengan kaba nga shim, nga long kum u nongïalam jong ka shnong Lumdiengan, ka la dei ka shnong kaba pura naduh myndai mynthai kaba ym lah shuh ban len. Ka la paw ha ki census jong ka ri India. Ka sorkar jylla ka la ithuh. ïa ka jinglong shnong jong kane ka shnong Lumjngan. Bad haba ngi shong shnong hangta, na pdeng jong ki paidbah nongshong shnong, nga sngewkmen ruh shibun, nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ba ki paidbah nongshong shnong ki jied ïa nga ban long u rangbah shnong. Rangbah shnong kaba mut uba peit, uba khmih ïa ka bha ka miat jong ka shnong, bad ruh ban buh beit buh ryntih ïa ka rukom synshar khadar ha ka long shnong ka long thaw. Te katba lah ngi leh ban pynwandur ïa ka long shnong long thaw, ban sngewtynnat ba ka shnong ka thaw ka long kaba ïaid beit ïaid ryntih, ki paidbah nongshong shnong ki im suk ki im saiñ ha ka jingpeit jingkhmih jong ki nongïalam shnong, ym tang ha ka Lumdiengan bad kiwei kiwei ruh ki shnong kiba don hapoh ka Synjuk. Te hapdeng ka dei ka jingshong suk shong saiñ jong ki nongshong shnong, ka don ka jingpyntieng koh tympan kaba pynmih lyngba ka khubor, kumba nga la ong na ba sdang ha kane ka taïew kaba la dep, ba hana ma ngi ki rangbah shnong ngi dei kiba shu kam hi, ym dei ba jied da ki paidbah. Te ngi don ban pynshai paidbah, ngi dei beit ki rangbah shnong kiba la jied bad pynkup bor da u paidbah nongshong shnong jong ka shnong ha la ki shnong ki shnong. Nalor ka jingjied jong u paidbah, la ithuh ruh ïa ngi da ki bor kiba halor, kata da ka District Council ka la ithuh ïa ngi kum ki rangbah shnong. Nangta u Syiem jong ka hima u la ithuh ïa ngi kum u rangbah shnong. Namar shisien shisnem ngi ju ïoh ïa ka notice, ka shithi na u Syiem jong ka hima ba la address ïa ngi ki rangbah shnong ba ngin lum ngin lang ïa u synñiang u bynhei na ka bynta ka lehniam ka lehrukom jong u Syiem ha ka ïing sad ha Smit. Te kum ki nongshong shnong ruh ngi ïa burom ïa kata, ngi ju ïa synñiang man la ka snem. Bad na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ruh nga ju pynpoi ïa kata ka synñiang sha ophis jong u Syiem na ka bynta ka jingdonkam jong ka hima. Te kane ka pynpaw ba u Syiem u ithuh ïa ngi kum ki rangbah shnong. Ban ong ba ngi long ki rangbah shnong ba shu kam hi, kata ka long lamler, ka dei ka jingkren ka bym lah ban pdiang bad ka jingkren laplah. Te namar kata ka daw, ki paidbah kat kiba ïohi kiba ïohsngew ïa kata ka khubor, kim dei ban sngewphylla bad kim dei ban sngew artatien. Bad wat ki paidbah nongshong shnong hi ruh kim dei ban duh mynsiem ïa kane ban sngewthuh bakla, namar ba ki jingshisha baroh ki don ban sakhi ïa kine kiei kiei. Te namar kata ka daw, ma ngi ki nongïalam shnong jong kane ka Synjuk Hynñiew Shnong, ngi dei beit ki rangbah shnong kiba mih haba shit haba shai ha ka jingpynkup bor jong ki paidbah nongshong shnong. Te ngim kwah ba kiwei pat kin wan jied rangbah shnong ïa ngi, hynrei ka dei ka kamram bad ka hok jong u paidbah nongshong shnong jong ngi ban jied bad ban sei ïa ki nongïalam uwei na pdeng ki nongshong shnong ban long u nongpeit nongkhmih ha ki shnong ki thaw. Namar kata ngi ïaid ha kane ka lynti bad ha kane ka nongrim, bad kumta ki kam ki jam baroh ki ïaid beit, ki ïaid ryntih haduh mynta. Nangta kaba ar, ka don ruh ka jingkynthoh ba kine ki shnong kiba don sha kine ki thaiñ kim lah ban ïadie ïathied ïa ki jaka ka puta namar ba ka dei ka jaka raid. Halor jong kane ka bynta, kaba shai kdar ka long ba hapoh ka Shnat Raid Tynring ki don bun tylli ki shnong. Lada ym dei ba don bun tylli ki shnong, ym lah ban pynlong shnat raid. Kino kino kiba don ka shnat raid, ka mut ka paw ba ki don bun, dei da ka jingïasoh lang jong bun tylli ki shnong sa pynlong ïa ka shnat raid. Lym kumta ka mut ba tang shi shnong ban long shnat raid kan ym lah ban long. Te na hangne ka paw ba kine ki hynñiew shnong jong ngi ruh ki dei ki bynta jong ka Shnat Raid Tynring. Te lada ngi dei ki bynta jong ka Shnat Raid Tynring, kaba mut ïa ka khyndew ka shyiap kaba don hapoh ka Shnat Raid Tynring, dei ban don ka dorbar shnat raid kaban rai ïa kiei kiei baroh na ka bynta ki rukom pynïaid ïa ka khyndew ka shyiap hapoh ka shnat raid baroh kawei. Te lada yn shu pdiang tang ïa ka jingong jong u riew shimet ba kita ki jaka baroh ki dei ki shnat raid, te ka mut lada ka nongrim ïing, lada ka kper ïing, lada ka phyllaw ïing, lada ka kper soh kper kpai ha Lumdiengan kum ka nuksa, ka dei ka jaka raid, ka kper ïing, ka nongrim ïing, ka kper soh ha Tynring ruh ka dei ka jaka raid namar ba ngi don lang ha kajuh ka shnat raid. Te namar kata ka daw ban pynbeit ïa ka rukom bat khyndew bat shyiap dei ban da don da ka dorbar shnat raid ka rai kaba shai khnang ba ki khun ki hajar kin tip bad kin nang ban burom ïa kata ka aiñ.